Ei. Ai, baby, ei, moi ma chim la ta ka. Basar kat na long sa ngan dih nong ai di submit na, tadi tadi lap khan sa school ah. Em submit. Tadi. Phi dih school ah, ha? Dih school ah, ha? Phi dih school na? Phi dih anda chan? Ta sa dih ne? Dih sha pa hau. Dih sha pa hau. Bye bye. Dih na pa hau. Bye. Mana? Ong bye bye. Bye, papa. Ta dih na ha. Ei, moi nga la dih ha. Eh, ta, ta, ma. Oh, ta u, ayen alu sa tin sibit ma. Eh, mama. Sa dih na, sa dih. He? Shuwa wan no? Oh, nga mut la ju mideng. Ta, phi kai skul ane Ablam? Ti shuwa man ju kai skul ma ne phi la wai phi bad pyrthei bro. Nga wan thep klas ïa ruh eh. Eh, ka sa wai lia ta pyrthei da dei buchuk trei nan de biang eh ong. Long nga sunan mynchwa phi ong de en roit ran sunan. Tla kata phi ong i thep skul sip phi dang en se roit nga sunan mynchwa phi ong en roit birat de mynang dih skul dih klas la baroh de. Phi chu ïa sngew bakla phi phi shuwa trei dang en de roit chi phi tamar kan ngi tu ngam chwa. Ong dang san snem. Shuwa ma ai lem tin bar phone phi ngi an rat sa namar ja la ka phone chi sin. Mut lia ta number phone. Wa, ong bit kine ka shuwa. Mut lem no de. Phone net samla la jong da dei samla jong span bar phone na hai de dei bru. O phi dang tama de se Blom bu nga dei samla phi mynchwa. Habu kata la ar snem lai snem phi jua phone de ïa rat ïa nga nga mut phi en la bat khon baroh ra. Nalor kata dai kynduh ha lynti wa jinan phi khreh her de ïa nga phi jua kren wa rei. Habu sa myntoi ïa tong pan number phone jua phone wa rei jua ïa wa rei de bha chu leh kai rei tat bun tat bu pynbun kai di number ha mobile. Eh, nga sa phone ne habu nga ja la sa da de bu ja re nga phone de lynter da mynchwa ra. Che phone de mynno thu myntoi ïa ai number phone ïa phi da. Ai ong bit na ka shuwa nga de. De en rat number phone tre de en re de en rat number phone na buli sa phone re. Ba wat mut i thot sa de i thot long bu chukan ri chung tre nga khreh i thot de mynno. Long kan ri de nga chipti ne chi thot kulmar cha be le si bru. To phi da man ong man lam ta de. Phi dang bat ju ong te number. Eh nga dang bat ju ne. Ta sa text nga ta dia ta de. Mar tama ne to phi to alar hayung chibit sa tama ra de sa si ma. To ne sa pyntama de. Ta phi mut dih noh. Nga mut dih noh nga mar kti dih ha ïew ar kane. Eh, hai ta dih ryngkat noh. Ya. Oh, ne ko Blom. Bila ra. Tat ai ring nga number phone mut dih ryngkat ra tau. A phi mut dih hano hate. Phi mut dih chung mideng chi. Oh, nga ïoh bakla phi shuwa nga mut dih ha, mut dih atu lang snam ïa dih ma hane ka long ti. Ya, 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 no ta dih ryngkat no te wat ya. Ha, bru la im eta chukor de, lem ne wat, la kla khlek bit de ne wat. Ap lem na shuwa ho, ka ap rat ka la bun ïa nga, bit cha ne. He, kpa kata jinan ka Midu sa? Oh, cha ka Midu. He, ka Midu na Midu. Cha trai Midu ma. Trai. Eh, Midu na Midu. Nga Midu ïa. Oh, ta le rong. Kong tu kali Ablam. Koi. Bia ka Midu. Kati ka kong na pyrsa kong da ma Ablam hai ap diang ra. Pyrsa me pynthep lem ne ka pla nga hadien. To ai ne sta Midu ma ne thep ma. Mai sut chong senjar ah. Ai ne. Thep ma. Ka shuwa se te. La wai te diang. Eh, di ong diang te jan na shuwa te. Eh, kane ka shuwa. Eh, Blom. Mut dih na phi. Mut dih phi kai te driver. Nga dei nga te eh. Nia. Phi chibit da chong da kali ngam kana tun thon de ha. Thon yeri ma em kam ne ka kong sna. Sali ya kai. Sal yeri long. Sna ong da kan ding ar phi na lor ka ong kam ne ba bi chong lok ri chong. Spana. Se kam ka kong kai. Kong ring kana long ko ar ni ko ar ni ban kan ding ar phi ha. Tama ne ka chu ong ta de. Se kam phi pat ya thu re kai chung. Ya thu, ya thu man meno. Se ya thu man ka dang kong. Phi de. Nga de chan ya ri nga phi. Hano sa ong sa mene. Eh, nga de be chan ya ri ya phi. De nan buong ki bru a phi en lok la phi sa da chapti ka tata. Eh, en lok ya ka bit lang chu sing sali ne. Phi ro sing sali ri. Ma ka khat phi de ha khmat ong ki. Eh, nga de nga li ya ri. Habu de i chi cha sa da chapti. Eh, it ma kana. Hai no eh, ta diang sing. Eh, ya, ya, phi nan de. Run. Nga rung khmat ong. Eh, ñiam rat ka khmat ma. Rung noh chibin. Wat kong. Chong na. Ta kong kong sunan nga juthuh ïa phi. Phi dei khon u bias eh? Nga dei khon yong u Bah Bung Krak, phi juthuh? Oh, nga juthuh namar mynshuwa u chait ïa kai blinter ha ïing u. Oh. Ta phi dei khon ba katno? Nga dei khon ba lai. Oh, ta u pa u chait trei nga ïa. Kata de u dang trei beit te ka mynshuwa wat u pa de. Oh. Ta mo phi mut dei wan katno baje chibit ta ïung jong me dang? Kan ra de, dei wan katno baje wa me duh. Mat sngap ju katno baje wa u lap namar mynta wa la phone man passenger de, ju un passenger. Sa peit chibit katno baje wa sa dei wan. Oh, ta phi da la dei wan sa phone lem ba dei nga hau. He tang sa phone nga. Oh no. He nga de beit chani are ïa phi, dei nang buh ki bru a phi unlock la phi sa da chapti ka kata. He unlock ïa ka bit nang chu siew sali ne. Phi ruh siew sali ri. Ta Blom Joy kynduh de ïarap ta phi dang soh men de a la en de la lok la khon a. Ni chit ta sngi ho. Ak chen tu pe kare mara sngap ta men kli na kli lam na mara jugap thik. Ong lem no kai kong. Nga ong phi dang soh men de a la da en khon en lok de a. Oh no. La en la ïa chong dem ta ar bnai lai bnai. He ar bnai lai bnai. Eh, oh, nga ong ar snem lai snem ka khon. Sa kam Blom de lok phi a kong. Oh, eh, na kong kong. Sa kam phi juthuh a? Eh, chi juthuh long. Long li ai kong. Juthuh ne. Ni tong, chit ong mi duh ta sngi. Phi sngap jar. Ong chit ong mu sngap jar, phi te sngap jar phi. He ni are ngi dang ïa kren ngi. Sa li ai kong. He long chu long ïa paralok la te mo long. Kan ma kylli de la Blom ni. Oh no. Me juthuh a, ka dei ka bia kai. Sa chu paralok sa dei bia de. Paralok a. Sa kam phi la ïa en khon la kai. En la na kong khon. Oh, la katno snem la kai? La ar snem la khon kata. Jendap lai snem. Oh, te long ïa phi de la kat ar snem wa u ju ïathuh ïa rei. Ho, ju ïathuh ïa rei. Ta de phi de da kylli bha ne lok la jong wa. Kylli. Me li kai me thuh me. Sel ïa rei de. Ïa rei. Ne sel ïa de wa. Ta phi di thuh sa ju. Di thuh. Phi ta di thuh kom de en ngi dei ne. Ma da kylli bha ïa u lok, namar nga de nga kwah rei mo ban pynpra ïa u pra sem ne ban lap nam noi phi. Ang wut me, dei bia. Me dei ïa. Sa dei bia de bit. Ta kong kong phi ïa dei kam ïa kai ar ne pyrsa chips ïa bon ïa haduh kata kata sa ha kali ro. Nga de jad en man da phi kmie duh mo, ka lok wa ka en ne. Nga kwah rei bun buh rei a bun ïa len ïa ka ïa ka ïa mo. Long habu ne Blom wa ar nga u la ïa kai de ïa dih de kata la ar snem lai snem de. Nalor kata ro haduh kine ki sngi wa u dang ïa phone de ngang de ar nga de nga shu kylli mo habu nga sngew lyngngoh ne na ar nga dang ïa phone la da kata de en la de bad ka lok ne da kylli nga wa u ong de en lok pa rei sa. Ta pyrsa sa da kwah ïa kai ta ong buh rei phi en ong ïa de en ong ïa de na kong kong ma da ïathuh ne. Me ïathuh na Blom. Kam phi ïa dei rei ka ar nga ïa ïa wa. A phi khynñi ïa rei a ïa nga. Oh no. Ïathuh dan me. En ïa dei ne en rei. Tad ïa lang them se en ïa dei, tad ïa lang. Oh, tad ïa lang ka mut. En ïa dei rei mo. La en la khon a kti lang kwah ïa lang samla. Khuid sa da chaprai dei tang kai. Khynñi ïa rei mo ïa khon a jong. Khynñi rei ïa dei bi tene. Naduh mano mano nga ju sa to mare ong trai snu ïa me. Twa kata da nga la mudur kitu ki ïa baroh tad pan phone ka na lung ro ong peit mobile peit film cartoon nam tu ro me ju ai rei. Ha ka ha lendet lendet da me lang kan thei mo. Nga ju kan rei kata da nga la lap me ïa me. Nga shu pynmlien ri na lung te ri. Pynmlien ri ïa khon jong ka pynmlien ïa bia. Pynmlien ai kynthei. Tang ne pyrsa u sa da kwah ri katno ngut lok kai sa da bru tymmen wa la kwah da kwah lok ïa lang samla. Dei ri ne dei ïa lang ta chu. Ïa lang paralok nga dum chwa. Ani ka sait khuid, sait khuid. Makali. Phi ïa lang ri ar nga. En bad ka lok ne nga wa en ne. Tu dang sait khuid. Ta phi wa leh sa nga ta sa. Sa leh ri haba phi thok la jong. Haba me thok sa sa leh ri ki kynthei. Haba nga kan ri te phi ong bit ba phi dang samla. Oh no. Arsap arsap nong aku ngo chunu nong me. Bitan ne nan. Arsap me he. Arsap lat. Kan arsap jubab chai chai ri ar ngo da chun ïa klong pha nga kawang pha khlieh. Kano pusin me nga hap ong ïa me, me la tymmen. Me la em na ki khon ki kti me la dei ban sngewthuh la jong to wa. Me sngewthuh rei mo. To me dang pan chong kali thik thik chap rang kan rei. Ïa samla la jong to wa sait khuid. Ta paralok sa pan. Paralok ne samla ne. Kli sa me la jong rei samla ne ka dei ka marlok. Ma kli. Ma kli chalan. Me naduh kata sngi me dei rap ban tuklar ïa nga. Me dei rap ban ai wan ha ïung ruh. Me dei ban pynbiang tad ïa ka khon. Me sngewthuh. Dei pynbiang tad ïa ka khon. Sa ïa na ïa na me. Sa ïa na ïa na me. Tok sa hiar ïa ka bit. To chong chong mo sa. Ka bit. Chong na hiar ïa na. Nga ap da wei ki kali ki bon ki kali. Ngan ap da wei kali. Me en ba ïa. Ka ong bit kane ka sa hiar ïa. Chu me ai par ïa nga tuklar ïa nga me. Ka bit kane. Nga hiar na mi duh, ta phi lem na nga dang en pori bune en ap ne ki wat nang ïa beh bru tu nga dang nga ïaid noh. Nga bru nga hiar noh namar nga beh kyrkieh sa ïa chim lem kong plang tu. Sa chuan ïa kren la wan ïung. En ïa kren ïa en ïa ap ïa i bru mo. Hai noh hai. Marak kam kam ta. Oh, no, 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 no. Mera bit ang bichara. Ko bit ka lok ngar cha mi duh. Mi duh en rat. Ka swa en rat. Ki phet la war khwait ah. Pynkhlem rang nga te ka lok ngar cha. Oh, kita wa ta la mi duh. Nam na chan te lok wa. Di karat wat la chuchuk kali diang mi duh. Te mi duh wa ki la dih la te. Kmie wa te chok kali la sele no chan te. Te wa kane ka kam te ka long de. Kali tat kam bit nga la. Che sele ne rakit kali te swa. Ang mara di cha rang chong na ne man. Ha du chok kali.